kiba long ki sohsara jong ka balang. Nga ai khublei ïa kane ka shnong hapoh Umroi. La phi don ki ïing ki sem ki jong phi. Don na pdeng jong phi kiba dang shet jingshet. Don na pdeng jong phi kiba dang pynsum lehse ki khun. Pynsait kjat sait kti ki khun ki jong phi. Phi dang ai bam ai dih ki khun ki jong phi. Lane phi don na pdeng ki kam kiba bun, ki kam kiba pher kiba pher, kiba phi don ha ka ïing ka sem ka jong phi. Nga ai ïa ka jingkhublei kaba kyrpang ïa phi ki para mynsiem kordor baroh kiba don ha kane ka shnong hapoh Umroi. Kam pher la phi long na ka balang ka jong Khrist, ne phi don na ka balang Presbyterian, lane kino kino ki balang kaba phi don. Ha phi don ha ïing, ka jingkyrpad kaba rit ka jong nga ka long, to ai kylliang ha kane ka janmiet ban pynshah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba nga tip haba phi ïohsngew, phi pynlait jingmut ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei kan ïoh ban rung ha ki dohnud ka jong phi, ba ka dang ïoh ban kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Ba nga tip ba phin nang lah ruh ban shakri shuh shuh ïa U Blei ha ki sngi bad ki por kiba nang wan. Ka subject kaba ngin ïa phai ha kane ka por ka mynta ka long, to bsut lyngba ka khyrdop kaba khim. To bsut lyngba ka khyrdop kaba khim. Phin jied ïa kaba suk ne phin jied ïa kaba eh? Ka jingkylli ka long, phin jied ïa kaba suk ne phin jied ïa kaba eh? Nga ju kynmaw ïa ki nonghikai, katba nga dang don ka jingpule, ong, barabor haba phi thoh exam, jied shuwa kaba suk, kaba suk ban thoh. Ha ka jingim ka jong ngi ki briew, ngi jied shuwa ïa kaei kaei kaba suk, kaei kaei kaba wanrah ïa ka jingbha, kaei kaei kaba kylluid. Ïa kata ngi buh khmat bad ngi jied ïa kata. Hangne ka subject, hangne ka por ka dei, to bsut lyngba ka khyrdop kaba khim. To ngin ïa pynleit ha U Blei. Bun sien haba nga leit sha Shillong, ngan ïathuh ïa phi. Kaei kaba nga leh khamtam ha kine ki sngi kiba mynta, ka long ba nga ïaid barabor napoh bypass, hangtei napoh Mawiong. Ngam ju ïaid shuh napoh Garikhana, ngam ju ïaid shuh napoh Lumdiengjri, lane na Mawlai ter ter kumto. Namar nga sngewthuh ba ka dei ka lynti kaba khim, kaba khapngiah, kaba bun ki kali, kaba block ruh haduh katta katta. Nga sngewthuh ba kan shim ïa ka por, bad kumjuh kata ka jinglut jong ka umphniang kan long kaba jur bha. Te ka daw ha kine ki sngi da donkam shapoh Shillong, kaba suk ïa nga ba ngan leit ka dei nangtei napoh bypass, nangtei napoh Mawlai Mawiong, ba ngan rung beit nangto. Namar ka long kaba kylluid, ba sngewtynnat ban ñiah kali, lada ka jrong, lada ka kham jlan ruh, sngewtynnat ban ñiah kali. Namar balei? Ban lait na ka block, ban lait na ka khim. Ha ka jingim ka jong ngi ki briew, bun sien ngi jied ïa kiei kiei kiba kylluid. Hynrei ka ktien ka jong U Blei haba ngi phai pat sha ka jingim kaba kjat mynsiem, ktien jong U Blei ka ong ïa ngi, to bsut lyngba ka khyrdop kaba khim. Haba ngi pule na ka Gospel ka jong Mathaios, ka lynnong kaba 7, bad kane ka dkhot kaba 13 bad 14. Ngan pule kine ki dkhot ha kane ka por kaba mynta. To bsut lyngba ïa ka khyrdop kaba khim. Naba ka kylluid ka khyrdop, kaba jlan ruh ka lynti kaba lam sha ka bynjot, bun ruh kiba bsut na kata. Hynrei a kaba khim kata ka khyrdop, a kaba wit ruh kata ka lynti kaba lam sha ka bynnim, a ki long khyndiat ruh kiba shem ïa kata. Jisu u ong hangne, u ong, a ki long khyndiat ruh kiba shem ïa kata. Katne ki briew ki don ha kane ka pyrthei, hynrei u Jisu u ong, a ki long tang khyndiat kiba shem ïa kata ka lynti kaba shisha, ka lynti kaba khim, ka khyrdop kaba khim. Tang khyndiat kiba bsut ïa kane ka khyrdop kaba khim. Hato ngi la pynthikna ne em ïa ka lynti kaba ngi ïaid? Hato ngi la pynthikna ne em ïa ka lynti kaba ngi ïaid? Hato ka lynti kaba kumno ngi ïaid? Ngi hap ban buh ïa kane ka jingkylli ïa lade shimet shimet ha kane ka por. Ka lynti ha ka jingim Khristan ka jong ngi ka long kaba kumno? Ha ka lynti kaba kumno ngi ïaid ha ka jingim ka jong ngi? Hato ka dei ka lynti kaba khim ne dei ka lynti kaba kylluid? Don hapdeng jong ngi kiba nang artatien. Don hapdeng jong ngi kaba ngim pat sngewthikna. Kane ka lynti kaba ngi ïaid ka dei ka lynti kaba kumno? To pynthikna noh ha kane ka janmiet kaba mynta ba ka lynti kaba ngi ïaid ka dei kaba khim ne kaba kylluid. Kane ka khot ba ka ïawer ha kane ka por kaba mynta ba ngin shim ïa kane ka rai, ba ngin ïaid lyngba kane ka lynti kaba khim, ka khynrap kaba khim, kaba U Jisu u la dep ban pyni, kaba U Jisu u la dep ban kren na ka bynta ki briew kiba don ha kane ka pyrthei. Hato ngi la sngew skhem ne em ba ka lynti kaba ngi ïaid ka dei ka lynti kaba khim haduh katta? Pynthikna noh. La ngi pat pynthikna ïa ka lynti kaba ngi ïaid ei. Don ki briew kiba ong ngam sngewthuh thaw kane ka lynti kaba ngi ïaid. Ngam tip kane ka lynti kaba ngi ïaid ka dei ba kumno. Pynthikna ka lynti kaba ngi ïaid ka dei kaba kumno. Kynmaw ha kawei ka sngi kaba ngi dang leit ïa briew shapoh Nongrah. Ma nga uta u paralok ngi leit. Te kata ka ïing pat ngi ju leit. Ngim pat ju poi kata ka ïing. Te ngi la leit. Te ïaid ïaid bad ka kylli artat ki briew lynti. La slem da ba kylli ki briew. Te ngi la ïaid, te la poi hangta, ka don kawei ka lynti ba hangta lynti la don ar tylli ki lad. Bad kata ka lad, ynda la poi ki ar tylli ki lad, te ngi la kulmar jingmut hangta, kano kaba ngi hap ban shim ïa kata ka lynti ba ngin ïaid. Kano ka lynti kaba dei. Te nga ba kham batai stad. Don kawei ka surok, kata ka lad kaba kham bha, kaba kham itynnad. Te nga ong ïa uta u paralok, kane phi, kane la dei. I kop dei kane, ïaid, ïaid beit. Uta u paralok la ngeit ïa nga, to ngeit ïa phi, ïaid, ïaid. Ñiah ta ka kali. Bad la ïaid ha ka lynti. La ñiah ïa ka kali, ynda la ïaid, ïaid, ïaid. Ynda hadien katba ngi dang ïaid, la poi ha kata ka bynta ba la ïohi ka gate ka jong ki briew. Ïaid ïa kata ka lynti bad poi ha gate jong ka ïing jong ki briew. Ha la kyndit ïing ka. Te leh shu kumno? Kaba bakla. Te ngi ong uta u paralok ïa ïaid noh. Te ma ngi ïathuh ïa phi, ka dei kato ka lynti kaba ngi la kyntait. Ka dei kato ka lad kaba long kham khoru khoram. Nga dang ong ïa uta u paralok, ong me kop ban, kan dei kato ka jaka nga ong. Ka dei kane me kaba best ka surok poi pynban ha ïing briew. Ka dei ïing paralok namar ai dei sha. Te la wan phai nangta. Bad ka dei kata ka lad, ka dei kata ka lynti kaba ngi khlem leit. Te nga sngewthuh, la ngim pat pynthikna ïa ka lynti, la ngim pat skhem kata ka lynti kaba ngi ïaid. To tip, kaba kut ka dei ka jingïap. Don ka lynti kaba imat beit ïa u briew. Hynrei kaba kut ka dei ka lynti jong ka jingïap. To jied phi ïa kane ka sngi, ong Moses ïa ki khun Israel. Jied phi kine ki ar tylli ki lynti. Ka lynti jong ka jingim bad ka lynti jong ka jingïap. Ko khun Israel, ka shong ha phi, jied ha kane ka sngi ïa kine ki ar tylli ki lynti. Ka lynti jong ka jingim bad ka lynti jong ka jingïap. Haduh katno ka khim kata ka khyrdop? Haduh katno ka khim kata ka lynti? La nga buh ïa kane ka jingkylli ïa ngi lang baroh, bad baroh kiba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, bad baroh ki Khristan kiba don ha kane ka shnong, haduh katno kata ka khim kata ka lynti? Haduh katno kata ka lynti kaba ïaid ka long kaba khim, kaba dap da ki jingeh, kaba dap da ki sohsat, kaba dap da ka jingjynjar? Haduh katno ka khim kata ka lynti kaba ngi ïaid? Kane ka long ka jingkylli kaba nga buh ha kane ka por kaba mynta. La ki long kmie, ki long kpa, la ki long ki samla ha kane ka por, kane ka long ka jingkylli. Haduh katno kano kata ka khim kata ka lynti, haduh kano kata ka lynti kaba ngi ïaid ka long kaba khim. Ban jubab ïa kane ka jingkylli. Haba nga buh ïa kane ka jingkylli bad uta u ban jubab, ka dei kaei kaei kaba eh haduh katta. Ban ai ïa ka jubab kaba long perfect. Ka jubab kaba biang tam. Ba lah ban ai jubab u dei tang uta uba pynshut bad uba rung lyngba kata ka khyrdop, uba ïaid lyngba kata ka lynti kaba khim. Uta kein un batai kham bha haduh katno kata ka jingkhim ka lynti, haduh katno ka jingeh ka jingkyllaiñ kata ka lynti, haduh katno ka jingjynjar jong kata ka lynti. Uta u bym pynshut, uta u bym ïaid ïa kata ka lynti kaba khim, un ym lah ban batai haduh katno ka khim kata ka lynti. Bun sien ka don ka jingong, ngi ju ïakren bad ki briew. Ba lah ban batai ka jingduk dei tang uta u briew ba la ïaid lyngba jong ka jingduk. Ba lah ban batai kham bha ïa kane ka jingduk dei tang uta u briew kein ba la ïaid lyngba kane ka jingduk. Une un batai kham bha ïa ka jingduk. Nga ju kren ïa kawei ka sermon ïa ka jingkai ïa briew. Bad kane ka jingkren ka long, uei ba lah ban batai ïa ka jingïap? Uei ba lah ban ai ka definition kaba best bha ïa ka jingïap? Ba lah ban batai ïa ka jingmut jong ka jingïap u dei tang uta uba la ïap bad uba la mihpat na ka jingïap. Bad uta u dei u Jisu Khrist. Tang uta uba la shah thar ha u prek. Tang uta uba la shah thar ha u prek u lah ban batai katno kata ka jingpang, haduh katno ka pang kata ka kjat ka jong u haba u prek u la tar ïa ka kjat ka doh ka jong u. Kynmaw ruh kawei, nga sngewtynnat ban ai ruh katto katne ki illustration. Mynshuwa nang khlem khynnah, dang long khynnah skul, ngi kynmaw ba ki nonghikai ki ïalam ïa ngi ban leit excursion shapoh Sohra. Ngi leit kai shapoh Sohra excursion na skul. Ki nonghikai ki la ïalam, ngi leit shapoh klas. Oh, la sngewtynnat. Oh, naduh 2 baje, 3 baje, la ïakhih ban leit Sohra, man khynnah kyndeh bha. Kwah ban poi noh, kwah ban leit noh. Ban poi shapoh Sohra. Te kumta la ïalam kai na kawei ka jaka sha kawei pat ka jaka. La leit sha Khohramhah, la leit shapoh Nohkalikai. Kumta ter ter. Te la don kawei ka jaka kaba ki khot ka Krem Pubon. Ka Krem Pubon. Nga kynmaw dang ïa khynnah ha ka por, khynnah skul. Te ngi la ïa shongshit bha paralok ha ka por. Oh, ïa rung, ïa rung noh Krem Pubon. Te kumta la ïa leit hangta. Baroh shi klas la ïa leit. Te kumta ngi leit peit ïa ka Krem Pubon ta. I ma shisha. Oh, dum ñiew ñiew. La ïa leit ban rung ta. Nga lei nga ong ïa paralok nga ong. Nga ong ïa ki paralok nga ong. Phi ba tyngpud, phi ba tyngeh sa kane ka Krem. Rung ka rung kein, ïa rung ka rung. Suk suk bha ba nga kren ruh por. Ong phi siam tyngeh phi khaput. Balei ym ïa rung, ïa rung noh. Ïa rung tang ma rung ngut, ïa ngut tang rung sa nga. Hangta hapoh Krem kynmaw, haba nga rung, haba nga sot lyngba kata ka Krem, haba nga rung lyngba kata ka Krem. Nga sngewthuh shisha ïa kata ka jingñiew ka jingsngewma. Bad haba nga don hangta hapoh Krem Pubon nga ïathuh ïa phi, nga i iwei i thliew jingshai. Ong nga dei ban poi noh hangta hapoh thliew jong ka jingshai. Namar sngewma shisha. Sngewkynjah shisha. Ba rung lyngba kata ka Krem Pubon. Ban ong ïa paralok, me u khaput, me u ba tyngeh, kaba suk bha. Ne ba rung ïalade nga sngewthuh. Haduh katno kata ka jingsngewñiew. Haduh katno kata ka jingsngewkynjah. Haduh katno kata ka jingsngewthuh haba ki don hapoh kata ka krem kawon. Namar kata, haduh katno ka khim kata ka lynti, haduh katno ka khim kata ka khyrdop ka mangipsut, tang uta keiñ uba la ïaid bad uba la rung ha kata ka khyrdop. U Jisu haba u ong to sut lyngba kane ka khyrdop. U Jisu u ong to sut lyngba kane ka khyrdop kaba khim. Kane ka khyrdop kaba khim kaba u Jisu u ong ban kren, kam dei ïa ngi ba ngin shu leh sightseeing. Kam dei ïa ngi tang ngin leit ban experience, ban ïoh ïa ka experience ba ngin rung ha kata ka khyrdop kaba khim. Ha u Jisu u ong to sut lyngba kane ka khyrdop kaba khim. Kam dei ïa ngi tang ba ngin shu hikai shuwa ïa kiwei aïu ba kynja ïa kiwei haba ngin leit lyngba kane ka khyrdop kaba khim. Hynrei u Jisu u kwah ïa ki briew ki jong u bad u kwah ïa ki Khristan ba ngin donkam ban sut, ban rung noh lyngba kane ka khyrdop kaba khim. Naba lada ngi jied ïa ka khyrdop kaba kylluid, ka jingïap, ka jingshah kyntait noh kan long na bynta ki briew. Ngi buh ïa kane ka jingkylli, balei u Jisu u ong to sut ïa kane ka khyrdop kaba khim? Balei u Jisu u bthah? Balei ba u Jisu u ong to sut lyngba kane ka khyrdop kaba khim? Kaba nyngkong eh kaba nga kwah ban ai ïa ngi ka long, Jisu u ong to sut lyngba ka khyrdop kaba khim. Namar ba u Jisu u kwah ban ïathuh bad u khot ïa ki briew ba ki donkam ban shim ïa ka rai, ka decision. Nga sngewtynnat bha ban peit ïa ki dur. Ki don kawei ka dur ha kawei ka long, ha kawei ka ïing jong ki para bangeit. Nga leit jingsing ïing ha kawei ka por, bad nga rung ha ka ïing jong ki para bangeit. Ka don kawei ka dur kaba heh bha. Bad ha ka dur don ka khyrdop kaba khim, don ka khyrdop kaba kylluid. Nga sngewtynnat, nga peit peit ïa ka dur. Bad nga pyrkhat, bad ha ka khyrdop kaba khim, u ïeng Khun jong U Blei bad u pyrta ïa ki briew ba ki donkam ban rung noh. Bad ha kane ka khyrdop kaba kylluid, u ïeng u Soitan bad u khot ïa ki briew, to wan shane, namar ka don shibun kiei kiei, don shibun ki jingsngewbha, don shibun kiei kiei kiba phin ïoh, ki jingkwah brai kiba bun ha kane ka khyrdop kaba kylluid. Oh, ki briew baroh baroh la rung shatu. Ma ïohi ki party kiba best ba best. Ïohi ka jingkamai spah hok. Ïoh pisa shibun. Ym don ba kawang ktieh. Ym don ba wah nia. Ym don ba kdew kti. Ym don jingshah kren beiñ, free. Hynrei ïa kane ka khyrdop kaba khim, Jisu u khot. Bad tang khyndiat ha ka dur ki wan ban rung lyngba ka khyrdop kaba khim. U Jisu u khot. Ha u Jisu u ong to sut lyngba ka khyrdop kaba khim. Ka mut ba u Jisu u khot ïa ki briew ba ki donkam ban shim noh ïa ka rai, take a decision. Ka jingshim ka rai dei kaba donkam ha ka jingim jong ngi ki briew. Ngi ju shim ïa ki rai. La ka long ka minor decision lane ka major decision, jingrai barit lane baheh. Khynnah skul ki shim ïa ka rai, nga dep ban pule ngan leh kumno. Nongrep u ong mynta u snem nga ngan rep kumno. Shim ïa ki rai ha ka jingim ka jong u. Ki don shibun ki rai, ki mei ki pa ki pyrkhat ïa la jong ki khun. Kumno ngin leh ïa ka jingpule ka jong ki, kumno ngin shim ïa ki rai, kumno ngin leh ïa ka jingpule jong ki khun ki kti. Bad kumta ter ter ki don shibun ki jingrai. Hynrei ka jingrai kaba kongsan tam, ka jingrai kaba kongsan tam, ka dei kaba u Jisu U la buh ïa ki briew ba ki donkam ban shim ïa kane ka rai. Phin jied ïa ka bneng ne phin jied ïa ka dujok? Phin ïaid namar ka lynti kaba khim ne phin ïaid namar ka lynti kaba kylluid? Shim ïa ka rai. Haba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei, Jisu um ju pynbor. Um ju pynbor ïano ïano. U ong lada uno uno ba mon ban wan hadien jong nga, ai wan. Ki bym mon, nai wan. Jisu um ju tan jubor sha bneng. It needs decision. Ha ka por jong u Adam bad ka Im, U Blei u peit ïa ka jingshim rai ka jong ki. U Blei u lah ban leh ei ei ha ka por, por ba ki mut ban bam ïa u soh Adam, ïa u soh jong ka jingtip ïa kaba bha kaba sniew. U Blei u lah ban leh pynjah ei ei hangto khnang ban separate noh, khnang ban kut noh hangto. Hynrei U Blei u ïeh. Take your decision. To sut lyngba kane ka khyndop kaba khim. Ko para mynsiem kiba kordor, kiba don ha kane ka jaka, kiba don ha ki ïing ki sem, kiba don ha ka shnong, ha kane ka Umroi. Take your decision. Ha kane ka miet ka mynta, ha ka lynti kaba kumno phi don, wan noh ban sut sha kane ka khyndop kaba khim. Ba U Trai u dang ailad ïa ngi ba ngin sut, ngin sut. Ïoh ba kan poi ka por ba la khang noh ïa kane ka khyndop, ngin ym lah shuh ban leh. Ka bynta kaba ar, U Jisu u kwah ban pynpaw bad ban ïathuh ba ka don ka lynti ban leit sha bneng. Don bun ki jait niam ki sngi ba ong ngin poi sha bneng, ngin poi sha ka jingsuk bymjukut. Ki don kita ki rukom ngeit, ngan ym beiñ. Hynrei nga shu ïathuh ba ki don bun ki rukom, ki rukom jingngeit jong ki. Kumno ban poi sha bneng, kumno ban kynduh ïa U Blei, kumno ban shong ryngkat bad U Blei. Ki don shibun kita ki rukom pyrkhat. Hynrei U Jisu u kwah ban pynpaw, ban ïathuh sha ka pyrthei baroh kawei ba ka don kata ka lynti kaba u la pyni, ka lynti kaba khim. To sut lyngba kane ka khyndop kaba khim. Kane ka long ka lynti kaba thikna bad kaba shai kdar, ba baroh ki briew ki dei ban tip ba ka khyndop kaba khim ka dei kaban poi sha ka jingsuk bymjukut. Ïoannis ka lynnong ba 14, ka dkhot ba 6. Ngan sngewtynnat ban pule, ngan pule ïa ka. Ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 14. Ngan pule ïa kane ka dkhot kaba 6. U Jisu u la ïathuh ha u, nga uba long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Ym don uban wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Don bun ha ki briew kine ki sngi ki ong, ki briew kiba bha ki leit sha bneng. Ym lei lei. Hynrei ki briew kiba sniew leit dujok. Oh, ki don shibun kita ki rukom pyrkhat. Ka jingbha ka kut kata ka jingbha. Ngi lah ban leh shibun ki kam ai isynei. Ngi lah ban ai shibun ka jingïarap na ka bynta jong kiwei pat. Ngi lah ban leh shibun ki kam kiba bha. Ngi lah ban don kata ka reputation, kata ka nam kaba bha ha ka imlang sahlang. Hynrei U Jisu u ong kine ki ktien, ban poi sha bneng ka dei tang lypa jong nga. Ngi lah ban leh shibun kiei kiei kiba khraw, kiei kiei kiba bha ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei U Jisu u ong, dei tang ma nga, dei tang lyngba jong nga ba phi lah ban poi sha u Kpa. U Jisu u ïathuh ha u, u ong, nga nga long kata ka lynti. Ka Gospel Ïoannis ka lynnong ba 10, dkhot ba 7 haduh 9. Ka Gospel ka jong Ïoannis ka lynnong kaba 10, ngan pule ka, ka dkhot kaba 7 haduh kaba 9. Namar kata u Jisu u la ong pat ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, ba nga nga long u jingkhang jong ki langbrot, nga long u jingkhang. Ha phi rung hano ïing briew, phin rung na jaka ïit. Rung jaka ïit te la shah tied. Thikna phi rung na jaka ïit phi shah tied. Haba rung ha kano ka ïing, ngin rung na ka jingkhang. Jisu u ong, shisha shisha. Verily, verily, I tell you. Shisha shisha nga ong ha phi, ba nga nga long u jingkhang jong ki langbrot. Ka dei tang ma nga ka jingkhang. Ym don da kawei pat ka formula. Ki don shibun ki formula. Ki don shibun kita ki rukom plan jong ki briew mynne ki sngi. Ban poi sha u Kpa, ban poi sha bneng. Ym don da kawei pat ka formula. Ym don da kawei pat ka formula kaba kham khraw. Ym don da kawei pat ka experiment. Lait na u Jisu. Namar u Jisu u ong, shisha shisha nga nga long kata ka jingkhang jong ki langbrot. Baroh kat kiba wan mynshuwa jong nga ki la long kiba buit ti bad ki nongtuh. Hynrei kita ki langbrot kim shym la kohnguh ïa ki. Nga nga long uta u jingkhang. Ka khyrdop kaba khim ngi dei ban ïaid lyngba une u Jisu. U long ka khyrdop ha ka jingim ka jong ngi. Nga nga long uta u jingkhang. Lada uno uno ruh un sut hapoh da nga, un ïoh lait im. Lada u sut hapoh da nga, un ïoh lait im. Bad un ïoh leit hapoh, un ïoh leit hapoh. Ngin rung shapoh de. Kam dei tang ba ngin ïeng habar hapoh jingkhang. Phin ïoh rung shapoh. So sweet. Ym dei ba ngin shu ïeng sah hapoh jingkhang. Haba ngi leit ïa kano ka ïing briew, ngi kai ïing paralok. Phin ïeng sah ïa phi hapoh jingkhang, sngewmut. Nangta phin ïeng hapoh jingkhang. Khlem pynrung, khlem rung shapoh. Kaba jingktah de. Nangta ki don kiba ktien Khasi sa ïakren. Ba ngi bam kwai, kito kiba la khlad. Kito kiba la khlad noh. Sa ong bam kwai ha dwar U Blei. Bam kwai ha dwar U Blei. Te ngan ym pynrem ïa kata. It's okay. Lei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi hangne. Jisu u ong ym dei tang ba bam kwai ha dwar. Ym dei tang ha dwar. Hynrei ngin rung shapoh. How great is Jesus. Kano ba khraw long Jisu. Jisu u ong ngin rung shapoh. Ym dei ngin ïeng hapoh jingkhang. Ngin sut lyngba jong u, ba ngin rung shapoh, ba ngin ïoh ban mad ïa kata ka jingkyrkhu kaba khraw kaba U Blei u la pynkhreh. Nangta kiba ngeit ki jong u. Sut ïa ka khyrdop kaba khim ba long Jisu Khrist. Bad kawei kaba nga kwah ban pynkynmaw, haba ngi sut lyngba kane ka khyrdop kaba khim, ngi sngewthuh haduh katno ka long kaba khim. U Jisu da lade u la mad ïa shibun kiei kiei naduh ba dang kha haduh halor diengphna. Ki jingjynjar ngi shah kren beiñ, ki jingeh, ki jingtynjuh, jingshah byrngem. Jisu hap ban ïaid. Na kata ka daw Jisu u ong ïa ki briew, u ong ïa ki synran, u ong to sut lyngba kane ka khyrdop kaba khim, khnang ba phin sngewthuh ba nga ruh nga la ïaid lyngba kane ka khyrdop kaba khim. Nga la ïaid lyngba kane ka lynti kaba khim. Haba ma phi ruh phin sngewthuh haduh katno ka khim kata ka lynti kaba ngi ïaid. It is not a bed of roses. Christian life is not a bed of roses. Ka jingim Khristan kam dei kaba ngi thiah halor syntiew plam. Don shibun kiei kiei kaba ngi hap ban ïaid lyngba ha ka jingim ka jong ngi. Ka bynta kaba lai. Ba ki briew kin sngewthuh ïa ka jingkordor jong kata ka lynti kaba khim. Khristan uba shisha u sngewthuh ïa kata ka jingkordor jong ka jingim ban bud ïa u Jisu. Ka jingkordor ban ïaid ryngkat bad u Jisu ka dei haba u ïaid lyngba ka lynti kaba khim. Ki don ki nongïalap ha kine ki sngi. Ha kine phareng ki ong prosperity gospel. Ka jingmanbha, gospel ka jingmanbha. Kim ïalap ïa gospel kaba shisha. Bun ki briew ki shah ring pat. Bun ki briew ki shah shan shukor. True gospel is that gospel which teaches us to enter the narrow gate. Kynmaw uwei u nongïalap ba wan hapoh Chennai. Wan ïalap. Bun sien ki briew haba nga ïalap, khot ïa ki ban wan sha u Jisu. U ïathuh ban bud ïa u Jisu ka dei kaba eh, ka dei kaba eh tam. Ban bud ïa u Jisu, ïa ban ïaid lyngba ka lynti kaba khim. Mar une u nongïalap u ïathuh u ong, haba nga ïalap, oh, ba eh sha. Ki briew kim sngewtynnat. U ïalap, ka dei ka jingshisha ba u ïalap. U ong ki briew kim sngewtynnat haba nga ïalap ïa ka jingshisha jong ka gospel. Ka don kawei ka jingong jong uwei u nongthoh, u briew uba khraw jong U Blei. Ngan kren ha ka ktien Khasi namar u la thoh ha ka English. Nga sngewtynnat ban pule bunsien bunsien ïa kane ka jingkren jong une u briew. Une u briew u ong kumne: Ngan ym duwai ïa U Blei ba U Blei un weng noh ïa kane ka eriong ka jingïatylli. Hynrei ngan ïa duwai ïa U Blei ba U Blei un ïalap ïa nga ba nga lah ban ïaid lyngba kane ka jingïatylli, kane ka eriong, ba nga lah ban poi hapoh ryngkew harud jong ka duriaw. Phi sngewthuh? Une u briew jong U Blei u ong, ngan ym duwai. Ngan ym duwai ïa U Blei, U Blei un weng noh kane ka eriong, weng noh ka jingïatylli mynta. Hynrei ngan duwai ïa U Blei ba hapdeng kane ka jingïatylli, hapdeng kane ka eriong kaba wan, nga lah ban kieng ïa kane ka lieng da ka jingshlur, ba ngan kieng ïa kane ka lieng da ka jingaiti lut, ba ngan kieng ïa kane ka lieng da ka jingshlur ka mynsiem, ba nga lah ban poi sha shiliang jong ka duriaw. Oh, ki Khristan, ko kiba ïeit ki jong U Trai, ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi, ki don shibun kiei kiei kaba ngi hap ban ïaid lyngba. Ki don shibun kiei kiei kaba ngi hap ban mad ha ka jingim ka jong ngi. Nga ngam tip kaei kaba phi ïashem. Ki long kumne, ki long pa, kaei kaba phi ïashem, phi ïakynduh ki eriong ha ka jingim. Haduh katno ka khim kata ka lynti. Ki samla, ha ka jingïaid lynti ka jong phi, kaei kaba phi ïashem, kaei kaba phi ïakynduh, haduh katno ka khim kata ka lynti. Tang ma phi kiba tip. Ngi duwai ïa U Blei ba U Blei un ïarap ïa ngi ba ngin lah ban ïaid ha ka lynti kaba khim. poi ïa uba kut ka jingkren ka jong nga. Nga khot bad nga wer ïa ki bangeit. Kam pher haduh katno phi la mad ïa ka jingduh jingkyrmen ka jong ngi. Ki jingpang ruh kumno phi la mad ha ka jingim. Lehse ki don ki por kaba phi la sdang ban kyrdan dien noh ban shakri ïa U Blei. Ka don ka por kaba phi phim sngewtynnat, phim sngewbang shuh. Phi buh ka jingkylli, uei uno U Blei? Don ki por kaba phi mad ïa ka jingtynjuh ha ka jingim. Phi sngew marwei bad phi sngew kynjah ha ka jingim. Hynrei U Blei u kular ba nga ngan ym ïehnoh ïa ka jingim ka jong phi. Duwai ïa U Trai, pan bor ha U Trai. Bad nga tip ba U Blei un ïarap ïa ka jingim ka jong phi. Syiem David u kynmaw ïa u ong, ngan khmih sha ki lum, ka jingïarap kan wan nano? Haba ngi ïaid ïa ka lynti kaba khim, ka khyrdop kaba khim, ka jingïarap ka wan nano? Ka jingïarap ka wan na U Trai uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Te ngin rwai tang iwei jingrwai, bad pat Kristi. Kum ka jingmane ïa U Blei. La dep rwai na ka jingrwai, sa pynlong lang ka jingrwai. Ngin duwai, nga ïalade shimet ngan duwai. U Trai un ïarap ïa nga ba ngan nang lah ban ïaid hangne ka lynti kaba khim, ba ngan nang lah ban shakri ïa U Blei, nang lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Kam myntoi ïa nga ban pynsngewbha ïa ki briew jong kane ka pyrthei, lada ngam pynsngewbha ïa U Blei. Kam myntoi ïa nga ban ïoh lut ïa kane ka pyrthei baroh kawei, hynrei lada nga duh noh ïa kane ka mynsiem ka jong nga, kam myntoi ïa ei ei. Kam myntoi ïa nga lada nga ïoh ïa ka nam ka burom, lada nga ïoh ïa ka shuki kaba heh ha kane ka pyrthei, hynrei lada nga duh noh ïa kane ka mynsiem, lada ka mynsiem ka jong nga ka leit hapoh ka jingpynshitom bymjukut, lada ka mynsiem ka jong ngi ka leit hapoh ka dujok, kam myntoi ïa ngi baroh. Duwai ïa U Trai ba un ïarap ïa ngi ba ngin lah ban ïaid lyngba ka lynti kaba khim. Ngi rwai ïa ka jingrwai kaba long ka jingmane ha kane ka por. Ngi rwai ïa ka jingrwai. Nga la kut jingmut ban bun ïa U Jisu. Ka jingïap, ka jingïap ka lah ban wan. Ka jingïap ka lah ban ap ïa ngi. Hynrei shisien ba ngi la rai ban bud ïa U Jisu, ngi la rai ban sut lyngba ka khyrdop kaba khim, ngi la rai kut ïalade ba ngin ïaid lyngba ka lynti kaba khim, kam pher la ngi la duh noh ïa la ka jingim, la ka jingïap ka ap ïa ngi. Apostol Paul u kynmaw ïa ki bangeit, u ong, nga la kheiñ synrum noh ïa kine kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Ai ba ngan duh noh ïa kiei kiei baroh. Ai ngan duh ïa ka nam ka burom ha kane ka pyrthei. Ai ngan duh ïa kane ka spah ka phew ha kane ka pyrthei, kam pher. Hynrei tang ban ïoh ïa U Jisu. Kiwei kim treh. La ki bahaïing hasem, lane i mei i pa, lane la ki hynmen ki para, lane ki khun ki jong ngi, kim treh ban bud ïa U Jisu, kim treh ban ïaid ïa kane ka lynti kaba khim. Hynrei shisien ba nga rai ba ngan ym phai dien, ngan ym phai dien shuh. Ko ki para mynsiem kiba kordor baroh, ha kane ka janmiet kaba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei, Jisu u khot ïa ngi ba ngin buh ha khmat jong ngi ka diengphna ka jong ngi. Ngin buh noh ïa kane ka pyrthei shadien jong ngi. Buh ïa U Jisu ha khmat ha ka jingim ka jong ngi. Ba U Jisu u dei uba kordor na kiba kordor tam ha ka jingim ka jong ngi. U Jisu u kham kordor ïa ki mawlynnai. U Jisu u kham kordor ïa ka rupa ïa ka ksiar. U Jisu u kham kordor ïa kiei kiei baroh ba ngi la pyrkhat ha ka jingim ka jong ngi. Tang ban ïoh ïa U Jisu ka la biang ha ka jingim. Ngin shim bynta lang ha ka jingduwai ban duwai. Ba U Trai un isynei ïa ngi. U Trai un ïarap ïa ngi. Ha ka jinglong briew ka jong ngi don shibun ka jingtlot. Don shibun ka jingbymlah ka jong ngi. Teng teng ngi sngew ba ngi la sngewbang ban ïaid ïa ka lynti kaba khim. Hynrei teng teng pat la sngew blad noh. Ngin duwai ba U Blei un ai bor. To ngin duwai. Oh, haleluya, haleluya. Trai, nga ainguh. Nga ainguh ïa me, A Blei, ha kane ka janmiet. Ba nga lah, A Blei, ban ïeng ha kane ka por ban pynsngew ïa ka ktien ka jong me. Ban pynsngew ïa u paidlang jong me uba don ha kane ka balang, uba don ha kane ka jaka, uba don ha kane ka shnong baroh kawei. Kiba ïohsngew lyngba kane ka kor jingpynsawa. Trai, ka ktien ka jong me kan ïaid ha kane ka por, ka bor ka jong me. Ka ktien ka jong me kan ym ïaid khlem ka bor. Ka ktien ka jong me kan ïoh ban rung ha ki dohnud, ha ki pla mynsiem jong ki briew ki jong me. Nga tip, A Trai, kine ki sngi ki long ki sngi kiba eh haduh katta. Trai, bun sien ngi ju leh kiar ïa ka lynti kaba khim. Bun sien ruh ngi kyntait ïa ka lynti kaba khim. Namar, Trai, kane ka lynti kaba kylluid, kane ka lynti kaba u Soitan u la offer, kaba u Soitan u la tyrwa. Ha teng teng ki briew ki ngop. Bad wat kita kiba ngeit ruh, kiba ong ba ngi la long ki Khristan, hynrei ki dang ngop ha ki jingpah, ha kine ki buit pah ki jong u Soitan. Trai, nga duwai ha kane ka por, ai bor ïa ngi ba ngin ïaid lyngba ka lynti kaba khim. Kam pher la ki shah kiba thar, ka snam ka la mih na ka met ka jong ngi. O, bun sien ngi la ur, ngi la kyllon namar ka jingkhim palat ka lynti, namar ka jingjynjar palat ka lynti. Nga kynmaw ïa U Jisu haba u wah ïa ka diengphna ban leit sha u lum Kalbari. U la ur bun sien ha u kit u wah ïa ka diengphna, ka lynti kaba khim. U Jisu u ong, la phi mon ban bud ïa nga, bah ïa kane ka diengphna, bud nadien jong nga, ka lynti kaba khim. O Trai, nga duwai ha kane ka por, ai ha Trai ngin bah ïa ka diengphna ka jong ngi. Haduh katno ka khia ka diengphna. Tang uta uba kit ïa ka diengphna u sngewthuh haduh katno ka khia ka diengphna. Hynrei Trai, teng teng ngi long tang ki spectator. Ngi long tang ki nongpynkai ïa ka diengphna ka jong me. Ngim shym la kit, ngim shym la bah kumba me la ong. Apostol Paul u ong, nga bah ïa ka jingïap ka jong U Jisu man la ka sngi. Nga bah ïa ka diengphna ka jong U Trai. Ngan ym leh thaw burom ïa ei ruh em ha kane ka pyrthei. Ngan leh thaw burom tang ïa ka diengphna ka jong U Jisu. Namar ka diengphna ka don ka bor ka jong U Blei. Ha ka diengphna ka don ka jingpynlait luid ka jong U Blei. Trai, kyrkhu ïa kane ka balang ka jong me. Kyrkhu ïa ki bangeit ki jong me kiba don ha kane ka balang. Nga tip, A Blei, ngan ym lah ban wan barabor ha kane ka balang ban ïakynduh ïa ki bangeit ki jong me, ba ngan ïoh ban ïakhublei ïa ki. Don shibun ki kam, A Blei, ba nga hap leit sha kiwei pat ki jaka. Hynrei, A Blei, ha kane ka miet nga ïoh ban pynsngew ïa ka ktien ka jong me, kaba long ka jingbam na ka bynta jong ki iwei pa iwei. Bat skhem ïa ki bangeit ki jong me ki don ha kane ka balang. Shisien ba ki la phah, ki la ngeit ïa me. Shisien ba ki la pdiang ïa me kum uta u nongpynim, kin ym kynran dien shuh, kin ym phai dien shuh. Kin ong, nga la kut jingmut, nga la kut jingmut skhem ban bud ïa me, A Trai, shilynter ka jingim ka jong nga. Kyrkhu ïa ka por baroh, A Blei, ban shakri ïa me, A Blei, lyngba kine ki jingrwai kiba ka jong mynsiem kaba ngi ïoh ban kynud, A Trai, naduh ba sdang kane ka jingïaseng. Nga ainguh ïa me, A Blei, ba ngi ïoh ban pule ïa ka ktien ka jong me, ki jingduwai. Bad Kumjuh A Blei nga ïoh ban ïalap ïa ka ktien ka jong me. Long ba kyrkhu A Blei ha kane ka khyllipmat. Ïa kine baroh ngin duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad ki bangeit baroh ngin ïa ong lang. Amen. To U Blei.